kajing kmi lenti jongi ki peranong song senong ki kampen roy ke bagi kular haki rensan election marba nyimdon ki school ki college ki babiang hangni hapo jong kene ke mau sunrut constituency tenrei ni ba mentau ne UMLA ulawan ra ye kene ke government college hangni hapo senong mau tingkut kat nong idap daging dokumen ke jingle ke jong UMLA wat lada tang hakini ki pada hatang hakini pedeng jong kini ki laisnem guna lala wanra khamtam kene ke college namar ba kani kadai ka butlum jong ka jingnang jing start hakini ki juk riba menta duk neru spa ru ki khun ki ksu ki jongi kimtip bagi kimi ki pa kiru spa ni kiduk hendrei ki yabe ya ka thong ban yabe ya ka jingnang jing start ten rei ki kut no tang haki class 10 bat hadin nang ta bakin le cheki wei pat ki jaka kimi olat chu nomar baki kimi ki pa kimi olat ban kheng lane ban pha ya lagi jong ki khun sibon ki khun ki banang ki bastat kimi nai nong kondong jongi ten rei ban le ban pule cheki wei ki jaka ki kimi ki pa kin don lat chu kadai ka kam ka ba une UMLA jongi menta kumba ula kular ban ong ba om bangawan pej ikiru simet hendrei ngawan ra gejing penroy phi ki baduk ki basuk tikane kala urlong sisya pej kini ki jaka menta ye kene ka college ngi kermen ba hapdeng jong ne usnam arajar arfunriu arpunyo ngi kermen bala de bandap te kadonru gejing kerpat nagaliang jongi kinok song senong ba ki kontraktor ru hoj ngi kumne ki asdang tresesaj nrei ikan tu iki kontraktor ru bakin penkloi iki bakum kini nang bagi kena jongi kinyo banya seprang bat banya nujor lem nang ba kane ka dong ka than ka jongi kan kiulem kum ba kiu kiwai kani ka jaka jong kane ka college ka don chipo akar tang jong ka college tenrei ke area jong kane ka yar bahana du nang ne sadu setai selendet jong kane gelum idon ki hostel jong ki senrang kadon hang ne halendet jong kane jong ki kentai bede kadon hang ne them kap PWD kini ki kane ka jaka ka balong pedeng mah ka ba itnat mah bek kum katai kade ka school Wellington ngia kap bang ni kane ka hostel kalangam high school ru kane hang ni neng kendiat kala de ka jaka ka balong pedeng bahana ka naka constituency ke jongi kalong ba kadai kane ke jaka ka ba barok ki judge school kidon hang ni pedeng hi barok ka ba ya khabet bat kane ka college bat kane ka debet ha pedeng du jong kini ki school barok khoj